U Ashwini Shrivastava, u belong u Joint Secretary Jongkatanat Food and Public Distribution ke Sorkar India, u lalit jengo ya ke Bhoi District hene ke Khmih, ban Khmih Bniah ya ke rukam pentrai kam ya ki scheme samar bam. Kani ke jinglet jong u ka kentup ru ya ke jinglet sha CHC ha umsau nongkharai bat sha ka dukan iration ka badon hamautunum. Lasan ran lang ya u Shrivastava da u ADC ka Bhoi ha ka ba ula pentikna ba ya ki jing Pynsngew jong ki Paidb ansaya keren bat kibor badai Khmih bat ula ong ru baka Sorkar Pdeng kan yai Bteng ban ya trailang bat ki Paidb ban wanra ya ka jingsam marbam ka basngan. We are distributing free ration to priority household and Antyodaya families, as you are aware. So here we are taking feedback from actual beneficiaries if they are getting their ration in time every month free of cost, and if there is any issue or complaint, so that we want to know from central government side. Ilayo sibun ha digirap nakabenta jongi kum kinong chung ibadai jong kastet Meghalaya lengba kane kajing ai ke jong i yau khau rison bangi klem ngat ban si pisa watang si tengka kaba unya punai bala dia ni layo gin yo sakane ka punai julai nga san kilo sikli ka nga yo life san kilo na marung Kumshi benta jong ka jingpen kre ya ka sngi rakhe ya ka National Handloom